Ka Bo District nang ta ka Meghalaya State Pollution Control Board bat ki Shillong Municipal Board ne ka sngi kila penlong ya ki jingkhanra plastic ha ki dukan baper ha kaleng saudong namar ki don ki dukan ke badi be an wat la Nagalyang jong ka municipal harangkat ki Bo District kila pen bena malakhang ban pendon kam ya ki ya gani ki jingkhanra ki plastic la sedang nadu ka porman step ha ka ba kila sedang shwa na laban ban nang ta kila wan sa hayo polo ha kani cingkhanra ki bor badai pet kila lap ya bun ki dukan ki badang di ya kini ki plastik wan la ki bor badai pet kila khang persya bandi bad ban pendon kam ya ki tiar ki ba kila yo ban kurup ki kentup ki pela ki kelat ki shamot bad ki wei ha bakran ha kani kisngi Nagalyang Usenia Environment Engineer jangka MSPCB uba wanshan ar kharkrang ulong ba jingkhanra kabala penlong menta kasngi kawan hadin ba kaying kasari kalapatha ban pentrai kam ya ka an jo ka plastic waste management rules long ru ba ki borsen shar kendang penjur ya ki jingkhanra ha ki yau ki hat ban kurup ya ki tiar lada ki lap ba ki dukan ki penkhen ya ka an kham tam ki plastic ki ba pendon kam tang chi sen pendon kam Shushu long ru ba kani ki jingkhanra ka long ru si benta men persngau thu ya ki nong di dukan sepang ki kendon nain ha ka ba ki he sarkar ki la ai jingmut ki ban pendon kam da ka ba scan ni ki QR code halor ki tiar plastic ki ba ma ki thiet ban penshisha ya ki jingbot renti ya ki da ki kendon jong ka CBCB hashwa bandi sha ki pajba kini ka jingwan jeni kini ki cakayo ka bayday bat ka single use plastic ngatrai boningi nglatip hi kiba smart one pule kini patai khobor ba ka dan ka order juga honorable high court halor ka jing menteri kam ya ka plastic waste management rules halor ka order dari honorable high court Nagalyang district administration ban Nagalyang jong ka Shillong municipal board kila shna ka program hagaba ki lech ki bentayo baper jong ka Shillong ban pek perman bat ka juga poru ban sis ki mar ki ba umdek atkum ka an ka bala sha way day bakini single use plastic menem step kala don ka jinglet yo laban akaba lapan bet Nagalyang jong ka district administration but hangtu ngila poi yodak na da last stop but kitiki yo bre kiba masjid road but kaba sungsi wanong ba what happening gajing pentip Nagalyang ki Meghalaya State Pollution Control Board lembag ke public notice ya ka jing bom sha shu yakini ki plastic kiba dunai ke chispa arpo micron baraka jo ka poru yakini ki plastic ki bom don ka sharp jong kinongshna but ka certification ka bala ai Nagalyang ka Central Pollution Control Board ndrei mene ngidang yo bon ba ngalaban haka jo ka poru lembag ni ka jingya jungi mene ni warra ro ka jing pensuthu aki nong di dukan bagi jai plastik ibu kumno gi basya barhaba don kinong man terwa yakini ki tagi bio plastik bagi khot ani biodegradable plastic ba haka man ka atau ka plastik kadon ka QR code ba haba kidon kinong man terwa mila batai ki kin subha kin scan itu QR code but the day baki day shisha kita ki bla register ka certification Nagalyang Central Pollution Control Board kan pau ka mobile ke berkumta kilala bakin tiet kita plastik bakin pendon kampre haki dukan duki bre abawan tiet tiet kibreu te menta bre janmiet bre kani ke program lapan bet Nagalyang Shillong municipal board mingguan hangni hayo pulo bad hangni ru ngilap kumju hi bigirang bon haki bre ki bedang bo hot kala banlong ba kilayo khubor mene na kajing ya jungi selapan te yakini ki carry bag sani kita ki plastik ngimhim de yo palat ndai tamba girang ya yo bon bah kini ki chamoi plastik nang ta bre ki klat plastik ya ba ka ain ro kala mana syai gitu nomor gitu ro ki ha panda single use category yang ka State Pollution Control Board ka
kebentar baga jungi kalong ba ngingin wan ban yarap ya kibor sarkar la kade ke Shillong Municipal Board dan ka district administration ha ka bede ban pej ba kita ki plastik bingi syam ki dukan ki long ne am pat kum ka an Henry na kalyang bre kata ka jing fine bre ka waste management plastic waste management rules hi ka la bencet ya kata haki local bodies te kalau kum haki municipal board de maki we impose ka fine te mane kat kum ka you we ki impose hi kat kum ka kandon hi in the case of first offense kamut ka jinglap ka baningkong ki hapsio ka fine ba 8,000 tangka kata ngam numla banong nomor ba ketu kasalan ki issue be nak lan municipal board pi kani ngila ya tai nya lor kani la slam ha nomor ba tang ka jela jungi rei kini ki jela berit na ponot ni ngila ba gidon gaju ka jingi nomor ba harni hapo ka jela jungi umdon ki basna kini plastik kini kiwan be nabar having a kren but Central Pollution Control Board the Ministry Environment Forest ni kerpa de ki bikin sobha ban ongi gitu ki jela ki bedon ki karkhana ki bachna ki plastik bikin khamte la kam khanang ba kila ban board kat kendon jong ka an mereka bososi kalong ba ni hang ni ngidang yo be hi kita ki plastik ki bawan nakeleng sodong ga ri India jungi ki ba de kat kum ka ta ka an ga ba kla bo ka sarkar ke bro khai su thu hi kajing kabami na kajing bread pathar gini plastik bar kajing la jungi bangin te akam ba gini plastik hadin la de penon kam ting asko ka awareness kam dong kam chu anre kin happen so thu bre ki bre bre ba kini bre ki jaj pla bre ki bami bre kin kita biodegradable plastik hakanur kom ba kini ki nongchong dukan ki ba penon kam ki bre kin kam sian ha ba ki thiet ni nong de bagi di ban page bagi kita lalu register kan le banong hin nak awareness sing asmo ba kelakut kapor bingin awareness mata klade kapor bej ba gini yo ngin hap susis bar gitu bre ba kham jur ka violation bre ngin hap impose bre ka fine ne bikin ke ban ong hi ban pe digi kena khmat brio hi teng ka jenjar mo umbar khaju fajba ula ban suthu andrei nakaleng jang sarkar khme bre jungi bre ki ba regulate ya kane ka yikini ki nongchna yikini ki plastik kila ong ba kini ban chon ka syap haman ka plastik ya ka registration number QR code but hai ke jaka bikishna ka kamut ka keting ka karkhana andrei tinla bre bon ka plastik bre mila si satu mene kamdon kata ka syap bar gitu bodon ka syap ru ka bami tho ye lo ta kamut ka chong ba chule tang dak kam